kubor nakaslem jong unongsan Hima. Uwe urang ba ubalatip kerteng kum uprabhin ula sya keno ba ula Pynïap yala ka jong ka Kurim tang nakadaw bakam Donkam Donjam. Kat kum ki kubor laya thu baya ka Kurim jong uprabhin lalap bakalaklat haka ying sa ka jong ka hamalap puram jong ka jela Kerala. Kani ka Kurim jong u kade ka balatip kerteng kum ka Vishnu ja ka badan arpusan senam ka karta. Laya thu bakalaya thu syong Kurim bad uprabhin ha ubenai jemang araja apulai. Kabadai kabasuyate lani ka arranged marriage. Uprabhin ubatray kum unos ula sya keno ba uju penja buram ya ka Vishnu ja man kapor. Uju ong ya ka bakam day ka Bhabriew bat uju kren ben ya ka namar bakam yo kam. La keno ki bahayeng jongka. Kila keno ru ba uju syo ya ka. Uprabhin ula sya kem hadin baki bahayeng jongkate ka long kami. Kila keno ba ula pensitam ben ya ka hakamet barha ka jing moji berkat ki pulet kila penrung mukot duma ban pengat hapo ki kendon ka jing penbor ban Pynïap yalade bat ka jing pensitom bi an ya ki kenthei da ki tengah jongki ne ki bahayeng hasem jongki ukpa jong ka Vishnu ja uvasu devan uloong hakilat pathai kubor ba ukurim jong ka khun jong u uju ong ya ka bakarai kho umjisha ya ka ban shong ha ka tuk tuk jong u da ka bakeno bakam long ka ba itenat tang hadin ka jing khawai shong Kurim ula ong ya ka bakan wat kam bat bakam la ban khmi lenti ban im na ka tulop jong u kalaya khun ka tu kat ni ki examen henre kam shim la yo ban yo kam kala persyang shitom bha henre kam shim la la ukpa ubala ngosi ula ong baka Vishnu ja kam shim lai thu ya ki ya kate ka jing sha le ben bat kila lap tang na ki parlok jong ka hadin ka jing yap jong ka habang ye kendu jing e ka karsyan yangi Henry kam jusha yang bantu klar ya ka jing e jongka ha ka shong kha shong man jongka ka kentat ban pen pau ya kinu ki jing tep babnya syapang ka e ka ba ka ya kendu habangi kwa banirap ya ka kentat bat ka yai persyang bakan pen kalayu u ngidang syutep menta ba ula syo ya ka khun jonga ngidang syo jing sngo ba ula dan ji de bat ka wei pat ka kenthei ru laong uve sudan ukpa jongka ula Suba baka Vishnu ja kala sya Pynïap nganget ba ukurim jongka ula Pynïap bat sdien phasi ya ka ki bahayeng jongka te ka kenthei kila keno ru ba ki bahayeng jong uprabhin ki kershan ya ka jingsha le ben jong u ya ka khun jongki hadin ka jingyap jongka Vishnu ja ki parlok jongka kilawan shakmat banyathu ya ki jingshem jingja jongka katkum ka khubor balami ha ka monorama online kawai ka parlok jongka klayathu ba uprabhin ula pensitom ben ya ka Vishnu ja ha ka met bat kumju ru ha ka jing buci berkat anda kamla asya syu kalas dang banyathu lut ya ki e baro hanga ngalaong ya ka bakan let phaino shayeng laong ka parlok jongka Vishnu ja kala keno ba uprabhin ula budin ya ki chat jongka ban pet la ka yathu ne em ya ki jingle jong u ya ka sha ki parlok ni ki bahayeng hasem jongka kala yathu ru baya WhatsApp number jongka ru la pinyas no bat ka phone jong u kumta kam jiyo kren dai lut bat ngi ha ka WhatsApp ngi jiyo kren ha ka Telegram khnang ba onum tip kala yathu